Ki praving bi parok, ki parlok ki parajor, sejsimpat ni yang semua bahaya pi, syagani ke jing syakri ke jing yublay, lembaga ni ke por, agani ke YouTube channel, jong kebalang Presbyterian mau prem. Ban ngiyaj kam mau blay untuk kui ki benda barok ki bengi nyo aban pendak. Lembaga jing syakri ke jing agani ke por, ublay untuk ulang yang barok. Aswa bagi nyayan sepan merdep, yaki bentar barok jong kajing syakri, tungin IT ya kani kapor, akmat jong blay, hai kajing tuai, tungin ya tuai. Niwan non pawas maka ket kajing snei kajing atrai blay kupa urun bor barok, manaimu demi kani kapor sejin pat kami niyo, ban syakri ban yero ban padon rom ni kekerteng kaba im atau padon bor kajing, kum kebalang, wala dangim la ban kiu hakajing kaba kut kaba kentang kajing. Ndai mentangi dan hai ki isem kijuni ban bani ban syakri ban yoro ban punon rom mi keteng ke jome ban syak skor ayu ka tin ke jome dan ban kren lembu syakri jome kan ke puar isu IT ban ki bentar baru ke ingin pendapat rai hakik santi ke ban puar jome abo ke jing alam ke jing kerku ke jome play ban puar baro sngot rai ke jing duai ke jing kerpa jome hakik keteng justus ni pani ke baro amen. Ngin bedangi ke jing syakri ke jumi yublay ke por daga bangini sok lang tanya wai ke jing wai kaba arspa lai pumriu naga batmai par arspa sapusau naga kot jing wai ke berem arspa lai pumriu par arspa sapusau usem kasayon un sensyap don bor kaperthai baro eu kan pamu un pelong lahima kaburom kampor kasensyar ka jongu te junom kamdo pada dia jong kan ke dirwai ngan sngobha ban kerpat ye we ni ki rangba ko juga balang ke jungi imester olendo be sngobha ban yalam ni haga papule ni tin ke jong blai bat haga jing duai aspa lai pumri aspa sabusa. Oh
ka jing pule jonga hakan ka por kan long ka jing trei ka jong mensim khoi phila ban siam ya kata naka gospel ka jong Yohanes ka lenong ka bakat riu ngan siam ban sedang ban pule nadu ka dekot ka basau hadu ka bafra ya gine ki ru te ngam chumla ong hafi ha ka ba menungkong naba ngala don lembat pi henrai menta ngan sa leñno chauta ubala pha yanga om don te na phi uban kli yanga chano men salek henrai namar bangala kren yakine ki ru hapi ka jeng snausi kala pendap ya kido nut jongpi henrai nga yathu ya ka basisa hapi ka mentoy ya phi banga ngan leñno namar lada nga ngam leñno utau nong pentengan un omwan hapi henrai lada nga leñno ngan pha ya u hapi te enda ulawan ma u un pen kendu ya ka perthei sapang ka hok sapang ka pop bat sapang ka hok bat sapang ka jing bisar de to blain kurkui kine kikten ki bangala pule ngin ya pendam ha ka jing duai kok pa jongi ubah beneng ngidam ya keban aingu ya me kenrat bam ha kan ke klip mat ha ka bangingi ya don ha kan ke yeng ka ba kentang ka jong me kenrat babha ngitip ba me melong ublai jongi ublai ubadap ya ke beneng ubadap ya kene kendeu bat ubayalam yangi nakawai kesni sakawai kesni ha ka jing im jongi kenrat bamha kene kapor kalong kapor ka bakentang kapor ya ka bangingin ai ya kene ka khubor ka jongme lengba ka YouTube ya ka ba ka balang kalapan kre ba ka perthei baro kan yo ban pek kiyeng kisem ki badon hapo jong kene ka balang kin yo ban pek kin yo ban sneu ya ka kten ka jong me ha ka bau sakri jong me unsa yathu bat unsa penpau kan rat babha ka bangingi don ban ong bat ban kran bat ban duai bakum bakane ka kten ka jong me ka yathu ha kane ka jing pule ba me man pen kendu ya kane ka perthei lengba ki jing kran lengba ki jing yathu khana bat kiwai ki jing pendon kam na kumta kane ka kten ka jong me a bakan dalong kumta kan pen kendu ya ki pop ya ki bangingi lale bat bangin nang ban phai seme ndah bangingi la yu i la ki jong ki pop ha ki do nut ki jongi kenrat bam ha ban pen kendu ru ya ka hok ya ki jengle ki jongi ya ki bangingi lale ha ka jing im ki jongi kabala kesngi kabakam don kam kalong bangingin snau thu bahkan don kata kesngi jong kejing bisar kabakadu kejong me menwan sekene ke perthei ya kaban bisar
yang iway pe iway. Kumtah kata kesni, kejeng bisar kejong me, baro kapertai baro kawe, kibayap kibaladon ha kitliu jing tep, kinyami bat on bisar yang Ngilayu na kibabon, kipharsi, na kibabon kijeng kren, kibamelayatu yang sapang kata kasngi kejeng bisar kejong me. Bat bangingin sayang hakmat jong me. Enamla ban ong, banga ubakum ta ngamla ban yang. Henry baro ujung tau ujung me jong gane kepertai kin yang hakmat ke khet ke jong me bat kata ke sni ke jeng bisar ke jong me kan long ke jeng penyaklat ya kita ki bapop bat ya kita ki bahok kenrat babhana mar kata ai bakane kapor kabangi don nang ne ya kaban ai kane kubor ke tin ke jong me kan pen kendu yangi sapang kapop bat sapang kahok bat bangi ngin tip ngin sutu sisa ya kata ke sngi ke jing bisar ke jong me ya kabangi ngin saai ya ke jing kain ke jongi ha kata ke sngi kenrat babha kan long ke basnu trim bat ke basnu serkai namar ke ktin ke jong me kale yatu ba kita ki bahok ki bale ye kamon ke jong me men pha sia kata ka hima ya ka ba me malapan kre na kamta jong ki henrai kita ki bapop ki bom sem lakungu Kibom semlale ya ka hukum ke jong me. Kien lek sa kata ka dujok ding ya ka ba melapan kre. Namar kata kalong ke jing serkai bat ke jing snotrim ya ki mensim kiban hap kiban syak berat kiban syak yalam ha kata ka dujok ding ya ka ba melapan kre. Na kamta kita kibalong kinong yele persa yeme. Try babahana mar kata to ay bakane kapor kan penkendu yangi ya iway pe iway. Kibadon haki yeng ki sam ki jongi. Hakbangingi pa ya kane kubor lang ba kane ka YouTube channel. Kan keren. Ya iway pe iway. Kan penkendu sapang kata ke pop bat kahok bat bangin yo ban kela ke bamun bat bangin wan no sejan jong me kenrat babaha to isnai ya ka ba mendon rengkat bat ni pentemai ru iki jing mut ki jing perkat ki jong ni bangingin yo ban song asnda jong me nadu kane klip mat hadu kata kasni ke jing wan pat ke jong me sia kane ke pertai kenrat babaha ngilong tang kinong pop hiwan ya kaban pla khamat jong me to isnai ya kabamen ngau ikine kijing duai ki jongi hakane ka khlemat da kabamen sobaban mabru ya ki rengkang ki palat ki jongi ki bebon ki bangi pensusi eme haka kerteng kabadon bor ka jong trai jongi jisu gini pan mentah bat halakerta amen. To boleh unkurku lengba kajing syak skor kajingi kajing pulin ka kting kajang blai bat kajing tuai hakani ka por. Te hakani ka por pat haswa bangi ngin poi sakabenta bangin syak skor ka ktin kajang blai. Ngin yo ban syak skor ya kajing ruai kerpang na uai niki khun samla jang kabalang i master pensup khaluki.
kalaban long bangin idyao blay lemdangim nang panyo korya kiway paro jing ne jongi kin chulong le no ay kin long tang jing sawa baklem dor ay lemdangi it kani kalong ka hukum jong ublay pangin lang kisaki nakapertay nung ilabanit yo blay bangim yo i haba para ben real isyun pangibusni nung ipin sisya bayang ilapan gala dadangim danjing ijong upang Jisu uhi kay bagi day ban ki para marjan kumyala di barojing le jongi ya ki weikan pen papertay kan yo ukrisling ba jongi lemdangi kani kalong ka hukum jong ublay mangilang kisaki nakapertay kumnung ilabanit yaw blay bangim yo haba para ben real nishon bengi busni kumnung ipin sisya bayang ilapan kala ladangim danjing ijong upang kani kalong ka hukum jong ublay pangilang kisaki nakapertay kumnung ilabanit yaw blay bangim yo haba para ben real nishon ibisni kumnung ipin sisya bayang ilapan kala ladangim danjing ijong upang ladangim danjing ijong upang Tingi panpau ya kejing sengongu nakamatay mastar pensup kaluki balaai pleng jongi ya ketuka kubol lang baga jing ruai bangin dadwai bo blay nang kerku ya pi kumukun samla ha kejing syekri kejong pi yo blay lang ba kani kasap ke bo blay balaai ya pi ngilapoi no sakabanta kabangi nginyo ban syak skor ikaktin kejong blay bat kum kabalang presbyterian mau prem ngis ngau dap da kejing kemen kabakrau nakamatay Reverend Rocky Marpana ibala pelat yel kajong kapor banya don lemrekat bat ngi kum kabalang banya sam ka kubo nagaktin kajong blay Reverend Rocky Marpana imlong thamai syu hapreng jongi kum kabalang namar ba idei upastor hapo jong ka silong rilum presbytery kajong hi idan hapo jong ka Jayau district ha ka pastorate Jayau bat kumbala duai ngingej bu blay undon lemrekat balu jong syekri habangin sio sngowi ka kubor lang ba jong i ka ni kapor an IT ya ka ni kapor menta ha i Reverend Rocky Marpana ba insim ya ka ni ka benta ban ai ka kubor na kaktin ka jong play I pastor ibayalam ya ka ni ka jing yuseng ha ka ni ka no pai jong ka ni ka sngi ka ba krau bat ka sngi ka ba kentang ka ba kum ki ba ngeng ngiyo ya ka ni ka lat ban syakri yo blay
hoj walang imyo lat ya ke ban ya kieu lang bante ya ke duan ha ka yeng ka bakentang ke jong u kum bangi jiyo agi por bat ki snem ke la leit no ni ai ngo pan yo blai bakata kam shimla khang yengi ya kalat banwat ya ki lat ke lenti kum no ban shakri lang yo blai kublai shibon i pastor nam ta ki kentin ke jong pi ki kentin penang sngoba ke jong pi yang a bagai ngai ru bau blai onang kerku ya la ke jong ka balang onang kerku ya ke jing shakri blai ke jongi kaba hangno ka bau blai udon ya la ke jong ka bentan na kam ta ki shakri ke jong u aku blai shibon ru na kam ta jong pi kum ka balang kaba pi ken mau bat kaba pi ai bentalem yang a sa shi sen pan ban keren na pring jong pi bat kam tam ya ka ban selok ya ke tien ke jong blai ka bau blai udon ha ka donut ke jong shakri u jong u ngai ku blai ya pi baro nadu ki nong sharai ki ba iet ke jongi ki rangba ki long pa ki long kumi ki parlok samla kan thai bat shenrang ki hep ki baret bat baro ki ba snok tilang bat ngi hai ka jing shakri blai lingba kani ke platform ha kani ke janmien jongani ke sngi ka ba krau ka jong utrai u blai un ker khu ya pi badu blai un jubab ye ki jing dwai ke jong pi ka ba phila angnot ban sngap ye ke tin ka jong blai hapo kani ke janmien jongani ke sngi nadu ke sngi ka ba la phone yang a de isketri ba de tamasan jong ka balang bai la ong yang a ye ka bangan shim ye kani ke benta ngala pendem ye la di ha ke jing dwai ngong ko trai ke ke khubor ye ka ba medan na ke do nut bat keren yang a ko kenrat bat hablei kat bangadang dwai ha ka wei ni gisngi u blai ulapan pra ba ulapan pat ye ke do nut jonga padwa ye ka wei ke khubor ki henmen ba ki para ka ke khurteng jong ka ke khubor don jing kermen ya u bangej ha ki ni gisngi ke bangi em don jing kermen na pning jung ki jing at pelung ki jing yale jing ke jing em ki ba manga bat ma phi ngi kendo a ki ni gisngi don jing kermen ya nga bat ya pi bala pensyong nong rem ye ke tin ke jong blai na ke shithi ke jong apostol paul shiki nong rom kalen nong ka ban nyo ka de khon ka ba arpusau bat ka ba arpusan ke tin ke jong blai ka ong kum ni a nga ubriu u ba sha lanot khop u ei ken uban pelan no yang an na kene ka met jong kene ka jing yam ke khot ka ba arpusan ka ong nga ai ngo yo blai dau Jesus Christ u ba utrai jongi ken men ba ki para ke jonga ka shiri ke jong pol shiki nong rom la tho do shakri u ba kodor jong blai u ba la khot kerteng ye u apostol paul u ba ngi baro ngi tip ye ga jing em ga jong u nadu ka ba u kala ka ba mut nadu karai ka ba u shim ha ka ba u but yu nong panim unong siusma jong u jisu nadu ka encounter la ga jing ye kendu ka jong u marmet baru trai ha ga lenti sha damascus kam shimladon da kam wei pan ka jing tmu ha ka jing em ga jong u kam shimladon da ka wei pan kalenti ye ka ba u shim na lor ka ni bagalong ban ba ye ka ding pna ka jong u trai hadu ka ba khot jing ga jing em ga jong u bagak tin ka jong blai ke thu yengi baga balang hapo rom kaladon lupa om dei bau apostol paul ula seng ye ka henry kaladon lupa bagi nong tho ki ong imat de gitu ki briu kleni ki kristan ke ba yo snow ye ga jing yalam ke jong apostol petros ha ga sngi pentecost ka ba ki la kla bamut aga de sngi ki la ra ye ga khubor ye ga jinget ke jong ki bagi la seng ye ga balang hangta hapo kan nong ba rum ki henmen bagi para ke jong ka long bau apostol paul uda don ye ga jing angnut uda trang bagak tin ka jong blai ke thu yengi bagaladon ka jing mi pauru ka ba laong ye u ba menom bit ban let she jerusalem menom kiu pat she jerusalem namar la da melet hangta men sa shakem bat utim ba ha ka ba kun sa sha ban ring haki kenjuri shadu kanong ba rom handai ha ka do nut ka jong u kwa ban let ban yalam u kwa baka mission ka ba ublay ula khot yu kalong banle ai na gamata kani kan nong ba kabalong ka capital hagada kapor ulat ho ye gani ga shiti ken shaki para banget ke badan hagan nong ba rom hagas nem san punyo san bu pra hadin jo jisu
Padula tho ye gani ke shiti men ba odang don hapo kan nong ba hapo korin. Ki parlong ki henmen ba ki parang ki jonga. Ngi im ma ki sngi ki bangi yo I ka jing jaw umat bat ka jing yam briu kalong kabahak ha bat kaba ngi jiyo I bha man kapor. Bat ngi jiyo I bha kumnu ba ki klung ki yam ngi yo I kumnu ba ki samla ki don ya ka durkmat kaba khia haba ki snautu ba ka lawe jong ki kadon napneng jong ke jing ka omdum ba ka don napneng jong ke jing klumar. Bat ngi jiyo I bha haba ki long kemi ki juyam bat ki umat ki juyam. Henry ngi junior bha ban yo I ba urang ba brio un lenyar lane un jao ki umat. Kaba pelang kalong bagak tien ke joblay ke tu yengi. Shbang ki rang ba ki brio ki ba lenyar ki ba yam. Ban ngayo I hagan nuksa hagak tien ke joblay ka kitab ka ba ar ka jo Samuel kalenong ka ba khat pra lai pulai ke dekot kumno ba u David u ong u yam haba u la yos ngau ye ke kubor ba u tau kun ba I jong u Absalom u la yam ba do la klat no nagani ke bertai. Badula yam rang ba ula linyar ula tan ula tar ye ke jankup badula ong kukun ba I jonga bandalong banganda yap manga ha ke jaka ke jong me. Long rubau Jisu ula yam hagi babun benta. Baga jing yam ke jong Jisu ngiken mau hagi gospel ke jong Matius arpulai ke lenong lai punyo ke dekon kabau yam nagamata ke Jerusalem. Uang ko Jerusalem ngakwa ban kedup ya pa henry ngam yo la namar paken tat yang ate. Jisu ula yam bar ula jauh ki uman kum orang ba brio. Ban ngiyo iru hagan iga benta ya ka bangala puli hagal nong ka banyo ke dekat ka ba arbusau ka ba uni ubrio u shakri u bakodor jong utrai ula yam ula lenyar bala dengi pet ya ka lenong ka banyo naduk ke dekat ka baningkong ter la tho ya ka bat la ya tho ru ya ka hakadur ka ba uni u shakri bakodor jong utrai u ya thu ya la ga jong ka experience la ne ka jingmat ka jong u Utho ya kai ka ba u shem. Baga jingkali kami ke henmen bagi para ke jonga kabalong ka kubor hagani ka janmin. Balai ba uni ubriu u lenyar, balai ba u apostol Paul u lenyar, balai ba u apostol Paul u ang hadu katni u kang hadu katni. Baru ong ye geni ke kentien anga ubriu u ba shempap, anga ubriu u ba shala.com manu ken ban pelan yanga. Ngaken mauru ya gawai ke jing yetu kana ha gawai ke kon long ba kata ka briu ka yos ngau ya ke jing yalam ka jong uwei unong yalam habau tau nong yalap ola keren ru negeni ke juk ka benta long ba kata ka briu kam nut ban lek ban pau kom balong jing yeseng namar ba kadang ka briu ka ngau tu ba kadang ka jing yale ka jing im ke jong ka long ba kani ka briu kala shong na ke kali ba kala ngap ye ka kubor ne ke jing yalam nang ta na po ka kali ha ka jaka ka ba dom ha ka wei ke janmien bat kensan loong haswa ya ka ba utau nong yalam un khot it kani ka briu loong ba kala mi kensan na kali ong ka ke jing ye tu kana kala linyar pat ba hangta bagal ong manu ken ban pelat yanga kabriu ka shampap kabriu ka shemla not gat manga manu ken ban pelat yanga utau nong yalap habaulai shim layo ban ya keren bat ka habaki nong syarai jangka balang kilayalam ban yo ban ya selok ya ka kabriu kala plakong ngalinyar namar ngas ngautu kadon ka ere ka ei ka bate ka bakum yanga ka bangas ngautu ngamla ban im ngamla ban beteng ye ke jingim ke jonga ngayo ye ke jing pos niu ki ba uni usen ute nakti ye ke jan jonga nadu kli hado ke jan ngas ngautu bangadon na pedeng jong ke jing shampap bat kadon ka ei ka bate merau yanga Apostol Paul ru ai ken ye kene gadau balai ba ulenyar ken men bagi parang ke jonga kadau ka baningkong ngin yo I ha ka dekhot nadu ka bakat lai hadu ka bakat khandai ka dekhot ka bakat khandai ka batai bat ka ongkum ni yakata ka babha yakabangangamon Henry ngamle Henry pleng yakata ka basniu yakabangangamon yakata ken ngale Apostol Paul usngautu Bahaga jingim ke jong haga jingyale kabaken jaman sim ke jong wat ulalong unongbut jong utrai udon ke jingyale
Udon ke jing syam ke jingim ke jong bawang baka pop kadang temrau yang hadu menta mene bad upla uong hang ni baya kata kabangat rang baga donut jonga katrang ya kata ngamle andra ya kata kabang ngam kwa penban ya kata ngale singa yaile ki parlok ki hinmen bagi para ke jonga pilaban keli stor kai gen gene ke pop ke shiti ke jong yonis kalenong gabalai ke dekat ke basau ke itu bakata ki ki bangingile ki balong persya ya ke hukum ke jong blai kata ken lakot ya ka bagalong kapop badu blai u isi ya gene kapop badu apostol Paul udah tip biang bau blai udah isi ya gene kapop badu blai ula persyang naduk mendang long ke bertai ban pendok jat ya gene kapop ulah penslay ya ke bertai daga ulah tangru ya ke Sodom bat ke Gomora ban pendono ya gene kapop ban ngin mau ka tien ke jong blai ke kitab Genesis ke itu yangi ba uput upai ba blai wang habau yo i ba kata kapop kala jinsur ba kala roi palat wangala babe bangat hau yo beri wasla jong ni ke bertai u apostol Paul us ngautu ya gane ki hinmen bagi para usngau tu kum unong but jong utrai usngau tu ba udang long umrau jong kapop usngau tu ba man ke sngi ha ka jingem ka ba usngau tu ba ngam la laiten agani bat ngadang syate ngat syakhum ha ka ni kapop badu thoru igni gelenong ki ba syakmat agalenong ka balai ka dekat ka ba khatsan ha ka ju ka shiti wong baki kejat jongi ki stet palat ya gaban penmi ya gasnam wong shushu agalenong gaban ningkong arpuai ke dekat wong ba manga bat mangi ngitip bau belai udon hendrei ngim nyo buram satya ya u ngitip bau belai udon ngitip bangin le ya kani kalong ke babakla hendrei ngile ben baki lagi jingle ki jongi ki pen pau se ke berthai bangim ken beriu yau tau belai uba manga bat mapi ngi syakri pada kini ke jan miru ngakwa banyetu ya pi ba don lai tali ki benta hakapom don lai tali ki ba ong kita ki kerdan lani kita ki stage hakapom ka baning kong ka dei naduk mendang long ka berthai ka jing stang jong gane ka pom ba long ru naduk ka per eden ba hoang ikan mau kum no David wong banaga kpo jeng ka kmien jonga la pun yanga hakapop ken ba ka berdan ka baar ka dei karai kabangishim nganbu agektin parengong the choice that we made to sin kirai kibangishim banle ye gada gapop bad habangishim ye gane karai kabaar kapoy sya kerdan kabalai kabau apostol Paul us ngothu biang bad ulinyar bangi beteng we continue to sin apostol Paul utip kihenmen bagi para ke jonga bat dei kan ngiken kaba pen ir men sim yo kaba penlong yo ban ngosi bat ban linyar kadai namar bau ngothu hagalenong gaban riu arpulai ke kon baga bainong jonga pop kalong ke jingyam baga ni ke jingyap kaba ubriu udai ban ye kendu habanga kran ye ke jingyap kamut bangi ngin yam andangela temen andangela rangba kamut bangi poi kata post nama ke jingyam ke jongi andai upol usngautu baga jingyap kadai haga mensim ke jongu baga ni mensim ka bau blai ulai kalong ken bau blai wangan sabishar padukin mau ye ke tien ke jong blai ke kitab jingpen pau arpuar kalenong khatar ke dekon Jisu ong hakmi ingawan kloy bat kanong jonga kadon lembat nga ban ai nong ha uwei pa uwei kat bakum ka jingle jong u kata ka di ka jingim ka jonga ba ka jongpi ki henmen ba ki para ka jonga kata ka briu ka balinyar ha ka di ka janmien ka balayat hu kata ka jingyat hu kana kalau ong bangam snow lalai shu na gini ka pom manuban map yang alani manuban snow yang manuban pelat yang habanga ngadang yele kemen yele snow ba bat lagi jong gelong haga jing buat haga jing snow ba jong gani ka berthai ka bangala mat lut ka bangala le lut kat banganang nya ye ka kali hagawai kamihin ngalalek banten ra ye ka kenro bat kat banganang tenra ye ka daga kenro laong ba ka daga jing aksiden ka lalong ka bajur ban ngala knyot ru ngala penyam ye kun jonga ibadan akpo manu ken ban pelat yang neka met jeng ke jengyap manu ken bayos snow yang
ong gani gabriu ke men bagi para ke jongi bon ba agini gisngi ke bangi i ke bagi briu ke linyar wala ka dur shabar ka pau bagalong ka don ka dur jong ka jing po samrki henrai ma phi bat mangangi snautu ba men mit men habangi tia ngi dem ngi snautu ka don ka era ka ka bangi pat bet hadu kani ka sngi ka ba menta ka bangi dan ketsa hadu kani ka keleman mano khen ban pelan ye phi ken men bagi para ke jonga mano bas ngau ye ka yam ka jong phi bon kis dang bantap ya ki da kita ki jing yam ke jong ki da ki jong gani ke bertai henry hakabakut jong gesngi ki long kom jo kabaar balai bo apostol paul uyam ulinyar balai bo apostol paul uyam ulinyar ba ong ye gini ke kentien a nga ubriu ubasha lanat kom manu ken ban pelat ya nga nagani ka met jong ke jing yam kaba us ngautu ba ka ba kut jong u lada ka pop kadang beteng ban don ha ke jing im jong u us ngautu ba ka ba kun ka de ke jing yap met bat men sim ha ke jing bishar ka jong trai ba on pen rem ya u ki men ba ki para jong a ka ba ar u paul uyam us ngautu day namar ka dekat ka ba arpo hadu ka ba arpulai tien ka jong blai ka ong ngan puli ka dekat ka ba arpulai ka ong kumni henrei ngayo i ya ka wei pat ka hukum haki dekat met jonga ka ba ya let ma bat kata ka hukum ka jong ka daga jingmut jonga bat kata ka ya lamrauru yanga ya kata ka hukum jong ka daga pom ka ba kita ki dekat men jonga kamut ayu ka ni ka dekat ki hen men ba ki para ki jonga apostol Paul us ngautu ye gani bahaka jing im ka jong briu haka jing im ka jonga ba ka jong pi don artli ki kasen ram ka wei ka ka mensim bat ka wei ka men kamet ka habban but ye ki an ki kendon kamet ka jonga ba ka jong pi ngiya haka ni ka perthei habangi wan na habala kha ye ngi she ka perthei bat ngi habban ya la ka long nyopo prapo kan dai bo snem kat ka bo blai u ibet ye ngi ye ka bangin im bat happening jong ka ka jing im kata ken ka ka hukum jong kamet kabangi habban bun ngamla ban ong bamanga ubakren nagini ka janmin ngamdai ubriu ubala pangteng meno ngamdai ubriu ubala mat ye jing lagalong ke jingale hakamet lagalong ke jingale hak jingmut jing berkhan habanga berkhat shabanggal lawai apostol paul us ngautho kat bakamet bat kamen sim kadang te ngiye kendo ye ke jingale lagalong ke jingpang ke jing shitom ke jingale ke baharukom ke bakum ke khon ke joblay ngiye kendo aga jingim ke jongi ke men bagi para ke jonga apostol paul long bagi ni nong po history ki ong bau paul udana padeng jong ke jingpang kaba jurba babiken mauru komno baula dwai haga shidi ke jong u shiki koren wong to try jonga ngala dwai laisien bamen weng no yausha nagamet jongha ula dwai bau belai on penkia ya ga jingpang kabadan hakamet ga jong u balong bon kini kinong tho history kia menjur badai na kadang bau lukas o balong u doktor u jubut ya u hakti hagajan nama ga don ga jingpang hakamet ga jong u badru haki jing im kaba uum ngiken mau haka spa snem kaba ningkong komno bau tau patsha Claudius komno bau tau patsha ubawan hadin jong u ubalang tau patsha Nero ubala uru udekot ya ke jing im ka jong Paul haka ti ka jong niu patsha Long bagadi ka jing im jong u kaba bha kaba kum ki kristan ki im haga spa snem kaba ningkong balong bagadi ha por ka jong Nero hiken kaba gas dang haga tin pareng ki ong kita ki great 10 persecution ki balaja haga jing im badaka history jong ka berthei kaba 4 juja kot menuru kaba ka jing syak penyap jong ki kristan kalong kaba krau tang namar bagi bun bagi syakri yong nong penim u jong ki u Jesus Christ pada apostol Paul udai uwai ken ubamat bad ubaya ya kani wong bakani ken kedi kata ko hukum jong kedi kedi khotmet ki jonga ki bayale thma ban ngaman gesngi ki bayale yang ngamen step men padai namar kata daw ngalinyar hau tau belai ubayot ngau ublai ujonga ubala penem yang ubangalaya shem haga lenti syad Damaskus ngiu hi haga jok kabangengi
ki jingpang ke jing shitom ki bang ngimla banjer kerteng ye ki long ki ba krau ki lanang roi yoi bagi jingpang ki bang empat yo lesi kum kada ka cancer nang de ki HIV bat ki wei ki bam pat yo jing sumar dan empat yo dawai pat yo jingkon henry yo i ba sa ki wei pat ki jingpang ki balale try kli ya ka met ka jo brio pat pun ka jing yam brio ka ba ka perthei ka lenyar ka serendar bangimla hadu kene ke kaleman ngaken mau ya gawai ka press conference ke jong UCM jong ka apo Maharashtra wong ye gene ke kentin to ya dwai se haki blai ke jong pi wong ru ye ke kristan to dwai lem se hau blai jong pi ngim dan jubam ka perthei ka ong bang ngim dan jubab ye gene ke jingja bahwa kala don kata ka kelim kan ini kata ka jingkam balala ye kita ki dawai ke dashen bakila mi agini gisngi henry bon na padeng jong ka perthei ki ngau tho baki long helpless hagani ke jingja ki hinmen baki parang ke jonga om tang ye gane ka met ka basha tenra haga jingim ke jonga baga jongpi ki yeng ki sem ke jongi ngi khando ngi yam ngi linyar hagini ki sngi habang yo i ka jing pat ka jing pra jing ki yeng ki sem baka broken relationship kala nang krau hagini ki sngi ngi yo i komno baki yeng ke rempai yeng kristan ki linyar ki perta hagini ki sngi dan gilong yeng ki bafon yengi kinong syarai jong ka balang yarap lamsi pastor yarap lamsi temamesan yengi ngemla ti bangin yale yengni ke jing yale ka baman lang ngi abangi persang ban pelong jing dwai ye kaki ka tmaba penban ukpa jong ka yeng upan pe ki kun jong ka yeng ki pen mi dau da kum ni bat kum thai yo i kumno bakita ki single parent ka bangi ong agak tien pareng kita ki ba habban ri lane pen he kun marwei tang dau kpala ne ka kmi haba kala don kata ka jing ya pat hapadeng ki yeng ki sem padom tang kata ki henmen baki para ki jonga yo i kumno baki ni ki san riuteli ki banai ki blek no ki ba ong agak tien pareng kata ka reverse migration ka bangi yo i baki bun ba daki pau hajar kang hapo rikasi jongi tang hari Meghalaya jongi ki lawan pai naki kam ki jam naki jing puli ki jongki ki baki ki don shaban na lagi jonggeri bona padeng jongki ki la i no ya lagi jong kam bona padeng jongki tang ban like im ki don ki long yeng ki bang ka ba bangin ya wan no sheyeng ngimat ya yap no tang bangi kum ni lada kawan kata ka jingpang kamat mat ngat ha ka yeng ka sem ka jongi ngin ya yap no tang bangi para mangi sheyeng ken men baki para ki jongha i ka lawai ka long ka badum dang agini ki khendiat banai ki don bun na padeng ki kun samla ki trang ya ka ban lek puli ban pentebet ya lede shabar jong kari ba ka jela ngiyo i ba bon na padeng jongki ki hab shi shong no hang ni nama ki myolat ban lek classroom ngimyo lani kata ka career ka jongi ngimyo kombangi ngi angnun kajing do kam kajing do jam ngi ui hagini gisngi bakata ka bang ui ka policy kalong tang ladangi itu ye ki brio ngi badon hakabor bangi don ye ga pisa ngi la ban yo ye ki kam ge jam bat bon ba ki brio hagini gisngi ki kloi kam tam ki samla ki bangala ye kendo bon na padeng jongki kyongi kloi ban penyap ye la de ban lan nakini ki ai akan mau yu wayu parlok ubangi ye nadu kapor bangi alik school bangi alik kelas lang wong ye kini kentien wong ngamang ka kerteng ga jong akalong roki wong ye ngaku rong hapdeng ki kendai banai gayo mat ye ke jing aga jing im ga jonga kabaya kata ka briu ka banganga ien ka bangala ya tho shong kurim hapdeng kendai banai kani ga briu kala i no yanga kala yo no the way ngabar haga ju ka snem ngala du no saungut ki bahayeng ke jonga ki ba ie yanga hadu kata gata barka jingyap ke jong kiru kalong kata kabam poi perkat ke jingyap kabalong sendet hadu kata gata nang taru ngalayo ya kawai ka kam ka bangala tray ngasngo bangala im ya kata ka dream ka jing posniu ka bangala posniu menor henry mentapan ngayo ngalong ubri uba klem kam klem jam pangadon ye kata ga yeng ru bat ngala syak ni no ru ye kata ga yeng man kapor ka banga persang ban yeng man kapor nga ur nga ham ngala let ban mare ngala let ri tengen haga banga ya bam ngaya di bat lagi jong kilong ngala di ye ka kiat ngala le lut ye ki kam ke bagane ka perthei kai balong haga bakut jengget sngi
habang akhir la syai dang step ngau thu ka do nun ka khia ban nga syate nga syakum bai nga ngau thu nga lenyar manu ken ban ngau thu yanga ki lok jonga ki pet no ki wan tang ka por jong ka enjoyment pat bun na ka por ki pet no pat don ru ka por ka bangala persyang ye ka ban penyap ye la de bat kalong so easy bangan le ya kata ngam tip ngayo kumno ya kata baka sok palat ya nga bangan rai bangan shimno ya laga jong gejing im henrei barok kikela habang Hashem yu jisukan kihen baki para ke jonga katu ka beriu ka bangai thu mene ya tu gejing ya tu kana ka balenyar ka shem jing penem ka shem jing kela kayok ya gejing pelat lord day tang habaka shem baka mare shi ka kejat jeng ka ding pena ka jeng Jesu kan mau yu wei parlok ru ubangi ia ka di kabam ka ba udon halaga jong ka yeng haba upha yang abangan wan sheyeng wong rok yarap lem se nga ngamla syu pelat lem se nga na gani ka jing sniu ka bangan ngadon ngong yu tau parlok map yang nga day tang ubriu ngamla ban pelat ya pi had ringan ya thu ya pi don uwei gen ubala pada ketika miet nge dem khot siu lang bat u try chisu ula pelat ya u pat minta ulong go jing thau u tamai kihen man bagi para ge janga u apostol Paul ru ai ge jubab ha ge dekat ka ba arpusan nga ai ngo yo blai ba u chisu Christ ken bo try jongi ula penem ai yengi Yohanes lai kat riu na bau blai ula it kata ye ga berthai ula ai ti no ya lau jong khon ubala kamarwai ban ngau tho ban penem ya pi bat yanga ngiken mau Paul utho chiken nong rom san kala nong pra ke dekon men habangi dang long ki batalat men habangi dang long ki bapap Chris ula yap ye pli yangi pikan mau yu John Newton haba ula tho ye ke jing rai jing ai jing ai ke bapala amazing grace jing ai bapala tam ka ba pen im yanga hoi uang wi thu bala sempat yanga ha ke jing im haba ngamat ye ke jing ai ajong Jesu ha ke jing im ka jonga ken men bagi para ke jonga ikan mau ya ka jing rai ka bangi rai ha ke KHB ke shispa pra puai ka to ke jing rai ka bong ka don ka wa badap dasnam batu na Kalbari kadang don hadu menta menne na gamta jongpi kadang don na gamta jongpi jonga baladangi kloi compare ladangi wan ki jing ki bakat no ki bangi ngi shate shakum lagalong ki drugs la ni ka kian la ni ka nu ka jing sniu ka bangi shate lalong ga pop bru badu syaitan ute mrau yangi ban ngi shate mrau ru hakita kalawai ka bangi perkat ngi kuslai bat ka depression kala pelong yangi bangim tere ban bam bandi habangi kuslai kadon kalat yang abat yepi kadon ga jingkerman hadu kene ke kelemat tang lada pingai how try haka bangan penkut kadon gawi ga jing yetu kanang akan mau haka por ka bangadang puli bidi hang thia po UBS haki snem arajar khat saw haka bangalet hangta hapo kawai ga snong haka bangadon haka final year ngaken mau haka por ka bangayo banle ya kata assignment haka wai nagi snong om namar bangalet ban yalap hangta om namar balapha yangi ban yalap hangta hendrei laong ban pet yiki briu ki le ayu ki money blay ki shakri blay komno laong bakat lingkot kat bala agni ga janmi eta ga jing yetu khana laong bakat ga briu kat rahai jong kat ga yeng ka bangalet lang ba tau parlok obadai trai snong ngalapan jingbet naka bangan record ya kata ka ritual ga jongka ka baka jule man ka step abaka ka kia lawan ka sum ka sle ka pen itanat ya ladi bat ka don ya kata ka duan halaga jongka yeng ka bagi don ki bon kita ke blay tau ke baka dem khosiu baka le ya kata ka puja ka jongka baka duai ngayo ibon kita ki sngi ars ngi bat lai sngi ka bangi don bau tau parlok o balong tranch nong bat o bahayeng jongki long haba kata ka jingja long baka la pen men sau ya ladi kita ki khadu ke baka deng kala sanga lami ka snam la jau nakti nakli ngam sngo thu ya ka ei ka jingle jongka namar ka de ka ktien jongki pada balawan pat shika college ngalaong yu tau parlok jonga ngong pen kalalem se shika kentien ka bangangas ngau thu
Pakai mau ya kata ke jing penkelaktian ke jong u ka balapat ka penpentat ya ke donut jonga. Bakata ka beriu ka ong ya gini ke kentien. Ko belai jonga kat ni snem ngala duai. Ngala penis nam ya la dia nakli agajat atu mem sngau ya nga. Kat ni ke jing ya le balai ken mem jubab ya nga kata snem ngala duai. Kani ka beriu man laga step lagi post snem ke balik no. Kaduai hau belai jongka ubadan ki skor yo sngau udan ki kmat yo i. Nga ma pi ngi don yu blai wong nga don hajan ya pi ribon na peneng jongi ngi pet no blai ka problem ma gini kisngi om dai ba blai u pet nangi andai dai mangi ki ba pet no u mare na din jongi wat ya lo jong khon na peneng u pa ban shem ye ke jing long do ban e no ye ki e ke baro ban IT ya le ke jong ke jing yam u blai udang e ye pi hadu ke ne ke khalemat apa yang jangan ni ke jok ka bangim tip ka i ka banja yangi la shai la shisngi la shimsnem lanu gani ke jingja kan long biang normal lani gani ke new normal ka bangi em ngi hab ban yai beteng lanu kan kut ngim tip ki henmen bagi para rekan mau dan ublai pan ubla thau ya ngabat yo pi ubayo i ye ka bakut jang ke jing em ka jongi ublai un kerhu ye gani ke tintien ki bala keren na pareng jong ke jing tlot ublai nam ta ka buram jangu amen hagani ka por Akot bangay aware ya pi baro kihin men bagi para ki jonga. Pi don nagi yeng ki sem ki jong pi. Hilaban ni shim bentalang. Haga jing ya duai lang haga ni gapor. Pi laban duai nagam ta ganu ke jing ang nut ka ba pi don naga dot not. Lesi pi empat ju duai ya kam menno. Lesi pi don ki jing shate ki batang ma pi badu blai pi tem. Ai ba blai un pelai luoj. Ang unong ruai shim men siam. Ye ki sai khom jong ka rai bi. La batat de ki jing ye blai. Ngine duai. Ublay ubukpa ujongi ubahabneng. Utrahay jong ki met bad utrahay jong ki mensim ki jongi. Utrahay jong ka beneng bad utrahay jong ka kendaw. Ngiay ngo yeme ko kenrahat na marhadu ka nega kalipmat. Mem shimla ino yengi ko trahay mem shimla kentat no yengi. Ba me yalam yengi kumni ko mangingilong bat ka balang ka jong mi hang ni. Ngiyo ye ka banya senglang ye ka kerteng ka ba im ka jong mi. Apadeng jong ki jing apadeng jong ki jing yale. Bada apadeng jong ni ka pertai ka ba kum ka ni ko kenrahan. Ablay jong angim do jing kerman. Nama me melong ublay jongi ublay uba im. Ublay uba halor ki blay baro. Bad ublay ubam ju ino yengi hadu ka ni ka kilipman. Bada bangi pet ye ka beneng syajarong. Ngi pet ye ka kendau syatabian. Ngayo iya ka jing kraw ka jame ko try. Barhon kadai ken yengi baro bangin mani ngin syakri yame. Ken ran ngi wan ken ru agane ka kelemat ablay. Ya ka ban berat ye ka jingkit ka jing ka bakya ke bangi don. Ko balong syakri ujong me apostol Paul. Aba uyam aba ulenyar ko ken ran. Ablay uyam ulenyar ka jing yo snow ka jong me. Me don ni ki skor ba me snow yo. Matray me jubab ken yo. Baga jing ai ka jong me kadap yang yau ko kenran badai na marga de gadaw hadu kani gisngi ngisnguru ablay bagajing ai blay ga jong me kadap yang ye ga jing em ga jongi dai na marga de gadaw ngiyo i minstem kami jongi kadap de ga bam ga di ko kenran ngiyo ye ga jing kerku ke ba hoy ngim don hok ye ki and we try by jonga me ye yangi hadu kani ga keleman par hoy tau blay jonga ya rap yangi bangilaban buat ya me haga jing em ka ba malagas ngi snow tho kom ki bangen ngi em haga jok ka ba ngi em hagi sngi ki ba ko kan rahan ya rap yang ngi ablay bangilaban iet ya me ya rap yang ngi bangilaban bandum benum ino ko kan ba ya ga ding pana ga jong me hado ka ba kot jang ga jing em ga jongi trabe ka rihi ga jongi ka dan kam ya ga jing ben kia ka rihi ga jongi ka yam brio ga ni gisngi Katon kam bakalan nyar ya gajimin kia. Oh ngila jngai na miki kam gajungi ki itu baki pau pertai. Bangi iet ya ka pertai ban yame. Ri try ngi dua ya kamat jong me kani gajan men. Mani snai ban penem baba men kia ele gajung karwi. Penem lem ya ka rempai yang kristan ko kan rat. Ya ka kemi ukpa ki kon. Bat barok ki badan. Shimet ai bagajing ya dai gajungi bat me. Idan haye ngasem magani ga janmit meyo i yengi ko kanrat kom banging ilong sngaw ablay ye gani ga jingdwai kerku ye lega jong ka balang naduki pastor kita mamsan kirang ba balang kelong pa kelong kme ki parlok samla ka debisyon rang ki heb ke beret
Pakum kabalang ngelaban yang scam. Tad hadu ke jingwan ke jami ke terai. Sengob lay ye gani ke jing duai. Hake kerteng ke jau Jesu Kristus nang penim. Ngi duai ngi pandai ke jingnya. Amen. Don jingkermen ye ke bangait. Kalong ke kubor ke bangili osngo. Long ba Reverend Rocky Marpna. Ban ngingit scam bakani ke kubor kalau long ke jingkerku. Nakamanta jong pi. Bat jonga habangi yo ban syak skor. Ya ka. Ke jing duai ke jongi kalong bo blame nang kerku ya pi pastor. Ha ke jing syakri ke jong pi. Ya ka kam ke jong blay. Ha ke banta bano ke ba un penan kam. Nakabanta ka boram ke jong u. Ngilapoi sa kabanginya panwai no ya ke jing syakri ke jong yo blay. Ngi ai ke jing kublay bat ke jing sngongu nakabanta kinong ya simbanta baro ki bala pendap ila ke jong ki benta ke jong ki. Nadu kabayalam ha ke jing ruai. Kaba polis dang bat duai ya inong tem bat ya iba ai special number bat kamtam ya i pastor ibala ai hapring jongi ya kene ka kubor ha kene ka por to blei un kerku yangi kum kabalang habangi nginang la banang ya seprang ban syakri yo blei nya panwai da kabangin ya so lang ban ruai ke jing ruai kaba shispa saupo kendai ke jing ruai kaba shispa saupo kendai bat shispa saupo nyo nakabarem beradin jong kene ke cirwai ngan sekerpat sajisen pat yai Reverend Rocky Marpna ban pelat yangi daga jing kerku bat penwai kunong aplang brot ngau yangi penpau medan ringkat kumba mehikai banduai do nun ai ban kerpat sispa sabu kendai sispa sabu nyau. Tungin yawai. Hakabawai no jong kani kajing syakri kajing mani kajong iya me kotrai. Pelat yangi nang ne de kajing kerku kajong me. Kajing ai kabadap biang kabadap kerhai kajong me utrai unang panim. Unang siuspa uba iet jong i uji Sukris. Kajing iet ba kajong kabapela kabamayan. Nabam jukut syabam jukut kajong me ublay ubau kaba. Lambat kajing islok kabatiang kabapan syadbor. Kajong ublay sim bakut. Kini kilai hawe blay uba imbad uba shisha. Kinlong lamba ki khon ke jong me. Ki badan hangne bada keleng. Mentala syai syedok ki arta ki babam jukut ro.